Hakabani kong do nga sode ban mi syakmat ban pensyai ya ki kat tu kat ni ki bami kajing kento halor jong aku memeli bar khamtam kumuwei na prengki amli jong ka party VPP. Halo penika jengkeli. Kamdai sitio ni por. Kani belade nadu mensyam senam. Apa mi keren ya kanika subjek MDC. Markim ju keren ya ka Jaya Moprem Mokhar Panthor. Kim ju keren. Kablong very suspicious. Nringang long. Yaki da basai bapet when it comes to an issue of MDC ticket apo Jaya Moprem Mokhar Panthor ngantuk larbet. Ngantuk larbet namta kajing ba nambar kajing anggur kejama kalong ba ngidei ban petikana ban yo kajing jo kamile wadai Mr. A Mr. B lalu tau Mr. A Mr. B udah menyalek persya engah dia muju job ru compare tambah kadai ke kabu jopra jongi kumuga ko memang yang keren with confident na tadau kani kamdei ke barang syuk mi mata kani ngadap keren naruki senam balik bar kebaar ngadap keren ru ka praterik Oktober arjar pulai manadap keren ru ka santrik November arjar pulai habri gini keju dia kadai ke failure kadai nak ka party bukan sting ka poi par hadu mentakai tindre when it comes to a politics hi ka it matter it relate with the timing kalau benda stiu kalau benda simana kalau benda sinam kalau benda urusan menit shopan stop ka campaign election lani simenit shopan thapi ka vote ru that it matter a lot with timing. Pi ban ong ban penpat penpra yala ka jong ka party ka ba ngada ban penpau hakipor ki ba shwa ban ru ngana ong ba ngala rai ha ka ban jet ini ka party na martang ka kerteng ka jong karu kan no ka jing sautiang ka ba pen sisai ka man siam ban ngala ong iru ba ngako bandit siya ka party ngako ban jet ka party ka ba nganong kwa ban misyo tinre klempem hayeng asem la ka songkha showman la ka de ka banta ka san perthai sanyima wala dang ong banga kwa ban rong sik party ka banong kwa ban misyo kamut banom don syu ki karam karam kinom don syu kita ki jingis tu bakla kana ni ki je pher jemut kidai bandon kini kidai ki part and parcel jong ka jingim bantai ban phrang ya ka jingim bantai ban phrang haga perkhat perdan haga teri kakta ti ban ong bangan pet no na party na ni ban penpat penpra kata kanom mi kata kumpata ka jingkeli namar ngiseng ya ka VPP hadin ba ka VPP kawan kadai bahadin baki political parties kala fail habaro kilyang khamtam ya ka jala ka jingi kala hiar arsut ka blami kisngi ti delor tak nongrim ka banginom la syu ban afford lane ban nang pediang ye ki ban don kum kini ki kerum karam ha ka jai pandai ku jingi namar kini kilayat na kapor siya kapor tenre ka ko apun kan mau lega su komen pat ba ki pai ba ngilahi kai ki bakumlo bakin iet ya kaseng VPP kabadai upra habang i kecing ka jongki ngambis ni ngasotonat ngaso komen ngaso yo nong namar de mangi ki balahi kai ya ki pai ba bakin iet ya ka VPP wala da ngai iba po comments section kidon sibun ba kijing kento kijing keno kijing kedokti persainga lengam suye namar hanga hingam nong sngo hiru ba kita ki bakrau ki ban penrit man sim nga ki ban penkut lat nga ki ban penduk jengker man nga le kini kinang ai ka man sim ka ban dang te ba kunung nginang la banile ha ka ban penpoi syata ka thong ti banong ba ngatmu ban mi kata kanum don jengmut hendrai ka syong pada ka party ha preng gini kiki ka bangi keren kamut ba ngi isi ya ka party kamut bangi persya mut ba ngi don jek temu snio ya ka party hendrai ngi persya na ka banta ka jengba ngi kwa ba ka ik ka balaja ko ba ka ktien ka ong ba ka ik ka jengja ka ja na ka banta ban pen ba
halor kata kesithi ke ba ngilada pan ai si ba arden but bangim tere pat bani kendu i general secretary ngaku at persyai kalong kumni kamdi bangim ko ai kendu i general secretary ti ade mulai persang ngisutu ba khamtam ka party khamtam general secretary budon borom beli MP jongi ibun kam hani election klampep tinrei hagajinge phone markelian ya light away teka poi du pot ubangi ai pat kani kesithi sai ba arden president barang ba chong ka VP ngala pharu dai khon jonga bala ay kti jumpa arden kharway sistem menmiet haga sauturik baila receive hiru daladi kadi kadi siti te but adem ladap ay kadi siti da kti jum khon tegala long ba ay himanga tinggal ong ba arden ba soba ban simkhia baranget scam da kalim ti hi ka play ngen poi syakata ka jing su jumut tinggal su ien ba arden ni kata te henre glaya sau san riu nyo pra ni khamyo kti ni ai tinggal yo patang ka singi pratrik kabai phone biang ni Dr. Ricky yang yang ba ngila shibu teng ti kumno nginya bu kapor banyak kendo tong Dr. Ricky kamlong shu pi banyak kendo nama kasiti ngadap ai hai presiden kamut mengikwa banyak kendo ya ka parti bro ko ye po jalam jing presiden badum brom nama nginya kendo bat pi padu kamdai ti issue tanga bat tang mangi bat pi ti halong ta kanong rim ha ka pratrik yong ba kasiti yu kata ka ba pi ai nga kamdon objective ye ti kani nga ong ba kani kat penpau ba ibarden lesi kala banlong ba ibat ya ta kasiti klam penpau de ta kanong rim ba klam yo objective ti ngasngo long donbok ba kasngi khandai tarik pat kasngi kut jong kani ka city ka bang ibu ikapor sa ka party kidon kidaw baleng ibu ikapor ti negayo ya ka phone call ngai barden ngayo bane karen ti barden yong ba kapor kalong balingkot nang ta ka city ka jerong plat sipo pitch but new to the points nang ta kiri ke allegation ban ngem don por ban kendo ngem don poru ban puli ya ka tengong ba arden lada piong pat ba kadai ke allegation temur kelapan pau ba fila puli ten rei nga pensai bang ingong ba kamdon allegation ngakwa ban pensai kamtam kerpang ini kentian nakaliang jong spokesperson beton burung ilapan pau ba mangi nrumut ngipa ka party ban panmap pat ba so ba map ya kejing bakala jong spokesperson beton burung jong ka VP baila kumong ba mangi hanangi papan ma mereka ni ka subject kapang kalong ka basai kedar kapang kalong kumni ngan pulai kum bakalong ni kwa ba ka party kan slur ban pedang ya ka jing bakla ka bala pelong kat adu bahap ban poi uput ban mi ki kenrom kamdon kanu kentin ban pan ma pai ba bi kini gidong sipos la nyau tu lagi points ki bangi peni ya ta ki jing duna ya ta ki jing bakla joko party balami di kerum karam bat nadu basrang adu bakut kamdon ka kentien ban pha pan ma kat ya ka party ngade wei ngan pha pan ma kadai bapi kom ki pai ba ka jai pen riu pen dom pen bitar yang i ken rumut henrei ngaskwa pan shai khanang bangin yo khanang ba mapi kom ki pai ba pen so thu bat pen shai banong badai na kadaw jong ka tiket bakidu yang arla kan top lang bangapan tiket ndengam ko pan kren diki ki gen sa pensai yala ka jong ko benta kraman sai kada rupai ba tere ko pan kren pan kaliang jonga pai ba kamdon ke jing pan tiket na kaliang ke jonga ndek ka don pat ke jing terwa na kaliang jonga ya ka party house nam arjar arpulai ha ka bangidang pan kre ya ka election MDC arjar pusau ngimtip bakal election part kan extend bahkan penjelang part adu menta arpusan kata kadai haki hausnem jongki arsnem ke balik hausnem arjar pulai kabanga terwai la de bali kapoi uput ma terwa ngakeli hapo ka SEC State Election Committee ngong ba arden president badon burong kumno kain uta ukertong ubaya nang ne na po ka constituency 19 jaw constituency hausnem arjar pulai kata ngakaren baulet sama lagi yang baru buat uang bangalayo kecipan scam nakaliang presiden jong party nga sungsi bakalong takador bangala question na po ka SEC barakalong kumta ba aden subha stop namar bakani nganong pedang namakadai po constituency jonga
But kebaru kalau ba hajo por nak priangi ke application hajo por pangin ong ba kiat akar teng jonga kanikan pensausi ketang bakar pensuluringa bangan tuklar ya kanika constituency nama kadai ke constituency ke jonga. But kaniru ngadap keren. Nadu kipor joki snem gibralet no nadu arjar pulai. Balada kapoi. Kano ke jenge keren hapo ka constituency ka bangami khamat nak 17 not long constituency habaya delang bat ka 19 ja constituency mokhar bat ka panthor ka jiao bat ka moprem namar kini ki tengku pat lai tli ki amali ngan tuklar bet lada ka don ke jumpa kala nak parti tikata ngadep keren lupa badai lor tak nongrim ngobadan da kalong ta tengah terwa ya kerteng lejong pibet na mokhar na pibet na jiao lenga kelampan ni tiket kata ka supan sengo nama kani ke demokrasi ngidon ke lalu ngidon ke jeng lalu pengen keren pengen perhat pengen penpau ke freedom of expression ti henry kalami ke jeng kento nai doktor nai vice president jongka VBP doktor Karachen yong ba ngikom ke parti mi hak dual pos henry ngandang ngong kumnu piong pa kami hak dual pos lara kade hanga piong dual pos henry kapor jeng pa arden mensua dewan penduk no district council ke baar pat yelehi yang district council kabalai pat kapoi put namba ka dual pos i resign naka MDC tengah orang ba arden nak kapor jong fi kalong kapor jong amlong kani ke jing sisa kambut bang kentho bang isi ya pi barden so thu pai ba ye ngaku ban keren betang jing sisa namar ngangai scam mala dia beri tak jing sisa ka ban pelai lut tiga ba pat kelawan pat sa jing keren ni spokesperson buron i Dr. Batskem yong ba em ngem ya ha kum ke parti namar ka office of kadai ka professor profit ngong em kanum dei ka office of profit ha ki balai office profit kan dei ha ka bam dei kanum dei tengok the moment ka bam fi pira yang ana ka parti banganya le naka way na kini constituency la mokhar ni jiao hadia beklarai yang lesi ngaruan rai ngam nom tere bandro tulok te bukan kelalong office profit show ti ini di banta ibang kuat penpau pai ba pai sakawi pan kuat pensyai kanang ban syai kedar ngam li ubru bakwan ban kuat lo badam mali badam DC pendup syai ketu bang patai fi matan gadi arja arpulai namar ni benut pelat ya kani kejing kersan jong pai ba nyem kuat ban lait no nakti ni kuat ba dada kalong kalenti lesi syubu ngiyo ban sensara po ka district council hati por perkhat kawan tak je perkhat kaumut ba namar ngi meta ko hapo MLA gilong po opposition ten po ruling mati kalong bedi ngin bat sa MDC ten re bangi syong opposition te kawan te cik terwa kanya nga ngong bangin peti kana namar hatai mdon anti defection lo ngila bani kenti ka bamon te de lor tanong rem ko pan syai susu kani ga city ka bangal ai si president buron jong ka VPP ba arden mala pasamot halor ka recommendation jong kini ki kertong MDC na po 19 Jiao constituency kidon samot but way na po ka 18 mokhar pentor constituency but halo di city kanong pulilog dengan squad penpau ngakentu ya ka party bahkan soba bandale bria kanang menyo ban sei ya ta ki kertong ki bakensai but ki bapiang tam namar ngam kwa banginyo iki kertong ki ba job henry kim scam pa kanong rim ngam kwa banginyo yu kertong ba scam kanong rim re job namar baroar kadi banong kum ka pisa kababaro naka arliang pisa ka di manong baba tibang ada perken mau wi kentien baga jenget kram ka kam kalong bayap baga kam ru kram ka jenget kalong bayap ti ini kentien ngangit scam kan ajing syai syapi ki pai pa to kublish bon ngakuan persyai kana bo pai ba ka constituency kham tam ki members ki bladu thia do dem ki nong kershan ki jonga ki bran po constituency bran sabar constituency bar ka jalaru pro koi mar ka di ka policy matter ka bala decide lemba ka party ti ha ko bedi bakani nga so burong ya ka party ru haba kala ai da ka jingtho sangi ki amali bagi dia ban plat pai ba dia ban sam pai ba ya ka scheme kublish bon kani ka di ka transparency ka ba pi penpau bat kaniru ngakubur tenrei kubur syukur no aku percaya lo dita hak bai sim bagani karai ru ban le gani ka bantaru klamia rai lang hak bangaru kumui na prengki SEC member ngam rejective ngasio tak citi re ngapriang ngaburom bat ngakau ya ka SEC ya jipriak jongka ndai tambah ku apa kenum atatin
nganu penokam baklai ka skim ngan penokam hok kumangar keluar pai ba nadu ka por ma job MDC adu ka por ma job MLA ti ban aku pan pau ban syai kedar kini ki skim bro arteli jong u ar pulai ar pusau kabari ar kulur san pulak baru ar pusau ar pusan ru ar kulur san pulak kini baro nganang dep ban pha syapo ka government house hau panai haga tarik ke bakharsan tarik November arja ar pusau bat khat new tarik November arja ar pusau baro arteli kidang let syapo government bat manta nganang up ya ka approval bat da kalawan ngat sale la ka jong kamram ka bande bande bania syai lang boro halor ke eg ba phlakli kadai ga jing shisha hoi ngam shibla manjur balai kadau ko jima manjur kalong ba kim shibla sim ya ke eg jing ai jimut ko juma kadai nga ko ban pen sno lang ha ga bedai ru bat ka bat ki kertong MDC bat kertong jong MP tengah ko ban pau ha gi ki artli kertong kertong jong kini ki artli nga ko ban pau ban syai ni ko ban ka clear concept ka clear policy namar ingit baka party ka yeng ha ta ka clean politics ka yeng ha ta ka nong remplay ka yeng ha ban penduk no favoritism nepotism ka yeng ru ban penduk no ya ta ka high level attitude ka jing le don bor ka jing sensar don bor nga yeng halor ta ka nong rem biru but ha ti por ngarang ya keren po party namang ra sui kensan sendet ha po ka video lembaga state election committee balarai ya Dr. Ricky AJ Singkon iblolong MP jo shalong parliamentary menta kani nga kwa kamtam ki family members jong Dr. Ricky jong Dr. Dr. Ricky AJ Singkon kinum sngomong hendai kani gijing sisa ka banga keren ngong hasoban pelat ya kita ki kertong belum kon application shwa ningkong umarwan de ki spa ki hajar hendai gen le ka proper selection ka bar pat abang ikot ya ki pat ngin khot langken khamu sutu Mr. E udon gijing thumu bale MP udon ka e gijing thumu ka motive ka jumu ka objective bau let bat ada job ru ke bon pendep kita gi gijing thumu ge ba kwa ban warai ka true transparency jong jong party te kaniru ngalapan pau persyak pada ka singi ba declare ngakendit na po ka video ngai hang tu i nga phone no ya i vice president badam bro i badairu i chairman jong kasi election committee nga keren i Dr. Karachen nga keren i ngong sa kalong bamla banlong kumno ngaru way na preng jong ki member jong CEC ru jong ka SEC ru ngam objective e tamang compare kamile pada banrai Dr. Ricky kumubrio long baba ilong bobiang deu brio play deu brio bela pakitin jong play tangba ngati ka mansim ka muhun nganong pat mi lada ka mansim ka kentoy ngati ka nunu ko por bangan mi ngan sami bangan sakren ya kani ka benta ka banelap i Dr. Ricky nei pa ba ka family members jong Dr. AJ Singkon ki saki ngana treshi to berkat ba ka party baro ki brai babun jong tu snem ubang ilet na ka benta ka campaign MP ngatrai pimnum klet ki pa ba ki saki ngam sim don gijing thut andre hade mala priang ka mansim ngalahun bang alalet sakmat nri kalingo pa kami menta taba compare ngasutrat ba kami bang ayo pat percay so pat ba kana man yo ka jiksai kana man dup sai su pat ba ka jing thut ke jong ha bre ke MDC ru kawan ke ju ngadep pan keren ngadep pan ai jingmut SEC ngadep ai jingmut nambah ki messages ngadep ngong kam tame ba party kam khot application nginum la ban bu ya kalas dit tinamar ka daw ki brio kita ki brio ki badon kata ka jing long interest ban apply ya ki tiket balengim sei ya ki kertong na baro ko gare kasi jantia khnam ba ki pai ba ala ki jong constituency kini opan si benta hayo wahat haji khawai ha ka jing soba ha ka jing ya ha ka yap ka im halanti singking ha surok la po kali ba ki song ngiyo banyak keren yo banyak kali pertho oi ba khambiang Mr. E no Mr. B kani pa kanyarap state election committee namar ba ki babun ki de ki professor baron brom ki baron po state election meeting ngam ngai pa ki professor ki let ban sahaban ki let ban samit ban longkum ki observer sapo Giant Hills sapo West Casil sapo Riboy district ngam ngai haswa ban le selection jong candidate bakin let ban longkum ki observer kini samit timar ta daw
kinwara apo kami ngini keren kumno kanya ba ngaru uwe na pedeng ki member jong CEC gamyo ban simanta ban ya selok ban ya keren ban ya peliu jumut jadi lo tak rim beling ai kini jumut kalong ban ai tak jing sulong try ya ki pai ba na marga ka party kasur jong pai ba ulong try ai ki jing long try ya ki bar kham tam bakin don ka jing sulong kit clear kindon ka jing i ya party kham tam ngilai i na ke MLA bar ke MP ngilai i ba 80% ki brio ki pai ba jong kari kasi jantiak la ai ki jing shania hau pra kamu bring atatin shu iki hoi ban ong pai ba sei candidate ka bangla panlong lei pai ba par ken ya keren ken ngini smoking ka sur ju pai ba bu khambiang uta ti kan ni ga simple thought ka jonga te de lo tanong ri ma ai ni jemut de ka party kam priang naman ngalong marui ha ka majority nga sha sokom be te compare upai ba angit un su thu ba ka ni ka jing ya per jemut kam dei pen pai pen pra lei ka dei ban tei pat ba ban pen ba pat da bagi priang ya ki jing duna bar ki jing pakla Klami kita kecing keno bang ayai lai. Kadai kecing sya ngamdon ani ban prem kiwe kadon kadau habang ayai lai. Nomor ke State Expert Committee kelapan kapur bakalakut kalajan kut stang arsingi. Ngalingo unum ta parti ka kelam court meeting nam ta banyak keren banyak discuss halor ka state reception policy. Kei ka baka parti ka perkat ban ai jemut sya ka State Expert Committee. Tengah kali ni Dr. RP ngong bakalong kumno. Pia perkat kumno ki ong ba Dr. LPC ong ba kalarung hako bede bar academic reservation tidanga kelipat di Dr. Ricky kum general secretary yong ba kani ga rumla panrung tengong kani ga dong kaman khot kerki no meeting namar nga sanut ngahapar sanut namar adu ka por jong khanam adu ka por ngolong marway po ka state government nga ra ini ki issue kam day pen bar ka jingdon rekat bar ka ruling nga kami osuki Nega kami apa impat watam madon buka ruling tu ban keren orang ada marway yang ni isu jangka state reservation policy. Habang lagi keren lakot ke meeting barapo ke meeting kela permi badai tangka job reservation on demographic population. Tengok kalau mulak belong si ikadon ke academic si ikadon ke roster kiong ingin saya keren ngong lanung ini keren nang lawan ke bor lanung ini mana ke bor. Dengan ong hiru kau ikan tian. Nayo day bang nahapan room no sepo garawils na katari kau ikan tian. Kabang keren apa shit apa syai nga keren biang mata mengalap keren apo ka CEC apo ka SEC tede lor ta nong rim kabang ngarang keren iki ngona kalong ni kadur ngan hap ya na kajong mga numla ban bitri lani ban shit kala yo pai ba tele ka phala par kalong ayo ka jing keren ka jing pen pai nien ka jing pen pai kitin na kalyang jo Dr. Barskem na ko burom bari Dr. Karachen da baburom iki berongut kiong babarit ni kami osngo bapen keren ni ke karmik apa pirung sipo ka VPP pai ba sabishar mapi ngam kwa ban kentho ngam don hi ban kentho ni kwa teman pensai jadi lor tanong rim ngaya nakajong bar ka jing ilet ai ka views ka jonga ka jing ai jembut ka jonga sipo ka state expert committee kide lor ki issue ki bangla yang boros kata kade ka job reservation kumba ka party kala ai ka bar pat kumno ban weng no ban pen bandon no na separate policy jongka academic namar kumba kalong menta kalong ka jingdu nong ka bakrau khamtam ki khon samla jungi ka bakla nang kiyo man kasi ada kadang ne kani ka 40 kandor ke jingma ka bakrau namar ki khasi ki buyo ki percentage kanai pho kanai percent kim yo bani pulia ka academic dekat baki wei pat ki parlok ne ki wei jak bendeu sau pusan kla yo bani ban pulia ban bon sien ru na ka sau pho nyimla ban pendap lut kimla ban pendap lut bat kitu bla let ru ban pulir sistem nanti kon paino ti kalong ka jingdu nong omtang ka jaj bendeu ande kalong ka jingdu nong ya ka jelahi brokui bar kawai ka subject ka bangalet ban tersat lang hari jing ai jumut kade ka creamy ban non creamy lalong no ko masuk ai jumut ki khon ki babet babiang bat ki khon ki baduna ti kaniru atrai ka party kanum sungo mong bangalit ban ai jumut na kajong namar kanir badi malara apo ka assembly bara juga por ngangit ban penken mau baka party VP nadu baka mi nadu ka MLA nadu ka MP ka job ru naki non creamy layers kamut naki brio ki ba kamduna ha ka yo kot bane compare bar ki wei pat ti ini ibang kwa pansai nga thrai pisotu balai nga hapan ya na ka jong jingsha kuboy mali ngamla banyak lai ngah banyak lengba kani ka rules of procedure
and conduct of business in the Meghalaya Legislative Assembly. Nakaliang Assembly, kalapan, yaki item balabu kapor, mengiban ay sa po Assembly, kenapa kini on pengkreat bunyi on syamata Assembly, but dakini ki juru ki mga Sean Patch po Assembly, ngalaparu siya ka party kanumla banong klamtip, kumansu ay nuksa kaway, ka question, kabang nadapan bu, Henry ngelayo ningkong du jeng siya po Assembly man keren. Henry ka party par ka ong wanong keren. Haka ba ki issue ka ba i honorable member na po mulai. Halo ka jeng siya kenyat, halo ka jeng siya tan, haki polis, haki tiki por ba yaki ya kalok kayo ta. Henry ka party ka ong wanong keren. Tinga kong ka party nga kap keren. Tikum nokin ong baki bangaya lat ani banga baki kantip. Lada kadai baki kantip nga try kinum yo jeng tip kinum kangru inga man keren. Ya kan ya po Assembly. Tika baar. Hakabide but ki private members bill. Habade ki private resolution. Hoi. Ngalapa sa party hindi ngakrampat ay pat kimat ki bangnya keren kumno. Namang nado na pre ki penkrea. Ngahapan research. Bar kumba pitip bah malaki session ngiju penpau ya tagi bamhun namar artli. Ki session ngiyo aksisnem. Bar kajing yo jeng session kolong balingkot pa. Tinggal apa ni le humok kalau kijong ibenta markham tam ngaru ngambi na konstituensi kumbali hoi ngadi ubrio jongka parti dengan kuat basibun ki ka mga kuat ruban keren ngadi subject jongka konstituensi di subject jongka state hoi don ka por ka mahap anyai lai naga parti nomor gede ke lingkot jongka por ka pen longengi bangi hapan mare ban be timing nomor rangin yo pat ngidu no pat nalor batang artli haga sisnem artli session sisnem yo ban keren. Kalau kejing tu nong kebakarau, Henry ngangis ke baka parti kamdei bahkan bu kanono kejing konyo, lalu kata kejing sanut, namar ngawan ra ki isu kiban pen kiu ya cap penriu kiban pen kiu ru ya ke parti, Henry ya kejing pemisi beta kejing tip kejong pi nganum la ban ong nganum pedang, nama nak kalian ke Assembly ya ke private members bill ya ke private resolution lada ban palut sabaro ki MLA jong ke Assembly pat kumju ki MLA jong upra. Jongka VPP. Komod ba CTO dan ni sausi Xiaomi ni keren tidak adaptif. Tidak ada kidol kiki kena ban keli na. Dan ni kikuak ban sibentar ki pen kere lagi jong ki benta. Tin le yang jibam la ban sibentar ke joki tingan omong ye. Tin le ngakua om ban pen kesan, le ban pen pau ye ini kana mo pi kong pai ba pen syai. Hoi ha go bidei ban ka benta ban penya serim. Ya kejeng liat kejong hakapor ke bang don barka khanam ban mentah VP kan dia gede kan ya politics na ba kitip baro ki brio kitip khamba ki brio bri konstituensi bar bri ke jala bro koi barai ti por ke ai jingmut bona ki social media po ki comment section ke ai jingmut barit mino no khanam amar ngi i ba ka thong ke joki ke taman pentut ipi ndega sulong phala ban yo biang yani ke jingkeli hane ke por tian regam super ngaskuat penpau tang ni koi bakadon ka dau baka nongrim ha bangambi na ka khnam hagi ti por but ngarung ru skebi piru halor ka dau but halor ka nongrim tak kuat percaya lo ni ka benta masuk komen sipon ru bangayo ban pensai so pai ba khamtam ki bi ki bathoin ki bangayo sngo kuleng barit phile persa kumni ka parti hatu lasai pendu no yang jelong emali Rekuat penpau sesien bahkan ni kejeng le persa kamdei ban pentroin ya ke parti le ban tei pada ke parti namanya ada penpau bagi don kijing bakla bami kijing kurum karam bagi kuat ke parti taman supriang ban ngir ngi kloy ban ma ban klet ban ya trei biang le kuat pen kemau ani ke por ba kijingong ba kijing long abali wanum don jingki khuslai eru yang namar ka an kalong ko basay ka stang gitu ki ba defect ki ba mino na ka party ken sya mai kerteng Henry ka basa man ta ngai ya jing start jo ka party la da piong banga long anti party pila ban suspend nga bat pila ru ban be no na kaseng Henry ka long tang katahi pai ba gitu ki ba ki jemur gitu ki ba ki khuslai kinum dei ban sungu atatin halo ta ka banta tengah ko ban kan basay ba ngahi ko banga la penpau baku mga kuat ban rung sa parti ka bangan kuat ban misu kanum don ka jingkeli ya ka bangan mi ani man pet no pat na ka parti hadu bata
scam bang anang ya scam hiru. Hak jingdon jonga ka ba solok phala ngasutunan ya ka ban yo pan kan mau. Hak jingdon jonga ba ke MDA men suaru ko mangal pan pau ba dia lor kimat. Ke jingdong kam jong ka jat melu umdei namta ka syuki ke jonga. Ti ba pentip saya kedar kam don ke ka bangan yo tam wat tang siting karu adi ke jingdon ba government. Dia lor ta norip ngasungu ublei la penong kami nga. Bangan no ban state claim. Habre ki issue jong state reservation policy nga penki kum tu. Ndai baru ki ong biet mata baru ikaren lut kabar para break each relaxation ha bang boycott ya ka 50th anniversary ke jing rakhi san post nam katuru layo ai khun samla jong ke jela mde ta constituency mde ta ni pateng mata ndai giban sawan bar ka balai ngawara ada ka bil wara prege ji persha bejubor jong seng balang bajong ki noilam joki nyam khasi jaintia church forum ka bang ane tu ipi ka sarkar ka kham sangam ndai ka bil ka bawara ban peniap ika hamara ka bil hendai ka ba ngasongu yu play bola pelonga bola penkalonga tangku busembai bad dak tu ka bil hendai ka bangawara ma dak tu ka bil kila kentai hendai hadin lai banai ki sim dak tu ka bil ki peniap pa dekaan te de mata dau ngapen pau ba ngamdon jio nong ye hendai ga yo pen yo nong pat ya ja pen college bun